Ngai ku boleh step ipi haga ketemu Jesus Christ. But usnem thamai besuk ipi way pa iway ki par bangai ki paralok. Do uplay unker ku ipi aingu ya ki jingker ku but ki jing e uplay bangila yo. But sa uni usnem batamai. But ban yait lemba usnem haga jingalam jengu. Ye ro yu trai ka benta bangadan ban kren kalong ka Ryngkat utrai ka Pyllait na ka Jingsheptieng. Kabanga pensyon no rem na ka kitab Exodus kal nang balay Pyllait kot bakatsan. Ado gumta ula ong ha u lem dan lej mami Ryngkat bat ngi to wat ya lam syu yangi nang ni. Kini gilong ki tin ba u Moses unang ya lam ba u blay ula jit ban ya lam ki khun Israel. Ula ngau thu ba u dan kam hadu kata ya ka Ryngkat ka jong play. Kum u briu usngau dap da ka Jingsheptieng haba umat ba de kendu ha ke jingyat dan ti jung u ki jingge ki ba harukam ki ba u ye kendu usngeu ba umla ban im kala penlong ye u ban kren kumni namar ujiu i ya ka buram ublei haba udan hapdeng ki jingkut lat ben ba umi nari Egypt kari jong ka jinglong brau kumno Ryngkat ding men mien ba Ryngkat o men sngi ulaka halor ki pat ba ki khun Israel kani ka penpau ye Ryngkat ba ka jingada ublei na ki bor ka Jingsheptieng. Pat kumju kila light shiliang na ka durya wasaw ha ka ba kila yai rengkeu na ka jingbe ki shipai upharu henrai kumno kila kelan yam ha ka jing telep ki kumta Moses usngau kordor hadu gata ya ka Ryngkat ka jong play. Baru tip dai kani ba ula ban yai ba ban yalam ki khun Israel. Bat kani kala penlong ye u ba u yai pan yai kerpat ba un yai dan Ryngkat lenter ha ka jing yai lenti ban lej shakari kanan kani ru kalong ha ka jing im jongi ha bangi rung ha usnem bathamai bat ngila ino usnem barim ka bangi don kam ha bangin teng bat telon ya unusnem kadai ka Ryngkat utrai lesing perkhat ke ai bangine kendu Paunus nem unlong ubakumnu namar habang yui kat banang mi gisnem kadon ka jingkala na uway usnem sya uway pat karukom jinglong jingman kam idan jingsngan ki jingjia batrim basngau ma ngios ngau tang ki jing yaken at pat ki jing berngam ka ba pendap tang ka Jingsheptieng pat ki jing klumar hakeleng ki jaka ka perthai kam dan jingsuk kalanang sniudur kumbali thu hakak tien ublay bagi sngi ki bakhadu kilong ki basniu handai tangkaway habangi phai shakak tien ublay ka jing ai jing kermen yangi ki bangej hau jisu kalong bak ki kular kilong ki bayaine bat kim ju kala haka kitab Isaya sa Pyllait khot ka ba haba milait lingba ki nga ngalong lembat mi bat lemba ki wa kin telep yami haba mi yai lembaga ding men ing lemni ki thilit ding kin jilia yami kini kilong ru yangi bangin nom ngau Sheptieng nama utip yala ki jong ba un sumar ba dia da na ka basniu haba ka don ka Ryngkat utrai bat ngi kan Pyllait na ka jingma ba na ka Jingsheptieng haga gospel Matthias no apu prado ko apho ujisu ong hakmi ru nga ngalong Ryngkat bat pi hala ka sngi hadu ba wai no ka perthei kiniru kilong ki kentien ba uchis ukular yala ki jong ki briu ki jong u ai ka jingkermen kilong ki kentien ba ai jing snga yang yangi ki bangai kam tam hai ni sngi ki bangai im kat ba ngidang dan ha ka ne ka perthei ka ba ngila ban yai barobor ha ka Ryngkat jong u ulong alpha ba omega kumba udan Ryngkat ba Shadrach Meshach bat Abednego la Pyllait im na kalawading ha ka ba us im Nebukadnesar ula bread halawading na ka benta bagi kentat ban mani ya ka blai thau daina ka balong ru ha ka jing im u Daniel ula light im na ki sing kimla ban pensniu ni pen mensaw ya u kumju ha ka jing im ja u po bo Silas kila light na ki jing khum ki kintri bat na ka bendi kadai kabor ka Ryngkat utrai bat lagi briu ki jong yen kan mauru habangi rong haunus nem
nginam sngo Jingsheptieng nes sngo kuslai ublei un pli ki jingkerku ngin bo ga jinget ba ga jingshania bala banle ki kamba un pendap ru i ga jiron kam baman kasngi kumta tungin ya ha ga jiron kat jangu man kasngi da ka bangi pendam bat aitilut au un yalam haunus nem barok away ha ga sam ka bashis pa lai pu kandai khot bashipo kaong ka kti ka mon kan bat kan yalam yanga bangin sngo ya ka jingdon jungu dei haba ngipen ko ngo ha ka mon jungu bat shem ka jingsko ba wat la ka perthai ka lanang sniu ngin Jingsheptieng nyan mar utawa thau yaka ubat yaka hakik ti jungu kumta to shania tanga ulong ubam chukala do ublei unkir khuyipi ngan duai ablei ukpa bhabeneng hakateng jisu nga ailot cheme ka borom ba ka jingu ai ba ka ni ka ktien cheme kan yo jaka bangin sngo thu habangi ngi don kam ya ka jirunkat jome malakasngi kamtam haunu snem ubatmai ngi don kam me ka jirunkat ka jome oi trai ngimtip ka ei ka bangine kandu ningine sham habangi yai haunu snem ri ai ba ka jingalam jome ba ka jirunkat jome kan Pyllait ingina ka Jingsheptieng kerku ya iwei pi wei baro kiba pediang bat kiba sngoy ka ni ka ktien ka jome aingu ye mi Trai ba mi sngoy ki jinduai na duai kini baro temu Jisu amen.